Kane ka dei ka season 3 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba 22. Ka la dap da ka jinglyngngoh ban ïohi ïa ka. Sweety, phi la wan phai, phi long kumno? Ka Sweety ka la phai sha ka Jenny da ki khmat kiba dom. Hato u ba ïeit jong nga u don ha ïing jong phi? Em, u khlem don. Hei, ka Jenny kam nang kren shuh namar ba ka Sweety ha kata ka por ka la rung sha ïing jong ka khlem pat khot. Kane ka la pynshaiong ïa ka Jenny. Ka Sweety ka wan leh aïu shane? Ba ïeit, ale noh sha ïing bad nga. Ka Sweety ka la khot katba ka dang rung. Tangba khlem don, ka Jenny ka la bud nadien jong ka bad ka la ong, u Jack u khlem don hangne. Ka Sweety ka la peit da ki khmat kiba dom. Ym don hangne. Nangta ka la tur sha jan jong ka Jenny bad kane ka la pynlyngngoh ïa ka. Ka sngew ba ka la par ñiangkhriat ha ka snieh doh jong ka. Ka sur jong ka ruh ka la jem. Em Sweety, kaei kaba la jia ïa phi? Balei phi kren khor bha? Hato don kaei kaei kaba la jia ïa phi? Ngan kylli na phi, kaei ka jingïadei hapdeng jong phi bad u ba ïeit jong nga? Ka Sweety ka la knieh ktien bad ka la kylli da ka sur kaba khor. Em, kam don kaei kaei ruh hapdeng jong ngi, ka Jenny ka la ong. O, ka dei na kane ka daw ba ka Sweety ka wan khnang shane. Nga la don ryngkat bad u ba ïeit jong nga naduh ba ngi dang ïakhynnah bad u dei u jong nga. Ym don mano mano ruh ba lah ban knieh ïa u na nga. Ka Jenny ka la sheptieng haba ka Sweety ka la tur sha jan jong ka, ka la dap da ka jingkyndit. Balei ka Sweety ka long kumne? Em, ka Jenny ka la jubab ba kam don jingïadei ei ei ruh bad u Jack. Phi thok. Ngan kylli biang na phi sa shisien, ka Sweety ka la peit da ki khmat kiba dom. Em, em, shuh pyllait ïa nga, nga la pang, ka Jenny ka la tieng. Namar ba ka Sweety kynsan kynsan ka la ksih na u ryndang jong ka bad ka la shem jingeh ban ring mynsiem. Nangta ka Sweety ka la ong ba u Jack u dei u jong nga, phim dei ban itynnad ïa u. Lym kumta ngan pynïap ïa phi. Ka la khang ïa ka jingkhang bad ka la mih na kata ka jaka. Ka Jenny ka la jaw ummat balei tip ka Sweety ka leh kumne. Nangta ka la ïeng bad ka la ñiad ïa ki ummat jong ka. Nangta ka la sei ïa ka mobile phone bad ka la kwah ban call ïa u Jack. Tangba u la dep ban ïathuh ba u hap ban leit jingleit bad u hap ban jah katto katne por. Tangba ka Sweety ka la wan phai mynta, ka la kwah ban ïathuh ïa u Jack, ka la pyrshang ban call ïa u. Tangba ka phone jong u ka la switch off. Ka Jenny ka la sngewsynei ïa lade. Jack, ka Sweety ka shoh ïa nga dang mynta. Nangta ka Sweety ka la leit sha Hotel Luna. Hashwa ba kan jah, dei na kane ka hotel ha kaba ka la phet. Ka kynmaw ba u Jack u la dep ban ong teng ïa ka ba un ïalam ïa ka sha Hotel Luna ban ïakynduh briew. Lehse ka lah ban long ba u dang don shapoh ha kane ka por. Ba ïeit, ka Sweety ka la khot katba ka dang mih na ka kali bad hashwa ba kan rung sha hotel. Hynrei ka la ïohi ïa ka Lily kaba trei part time, ka la ïaid sha jan jong ka Lily kaba ïeng harud surok, kaba dang ap kali ha kata ka por ban leit phai noh sha ïing. Ka Sweety kaba deng mask bad deng ïit ïong, kynsan kynsan ka la wan paw bad kane ka la pynkyndit ïa ka Lily. Miss, phi don shane? Ka Lily ruh ka la dap da ka jinglyngngoh. Kam tip lane bna ei ei ba ka Sweety ka la jah, namar ba ka bun kam bad pynleit jingmut ha ka jingtrei jong ka. Hynrei ka jingsngew phylla ha ka ka don haba ka ïohi kynsan ïa ka Sweety. Dei ma nga, ngan kylli na phi shaei u ba ïeit jong nga? Ka Sweety ka la peit ïa ka. U Jack u la leit jingleit, tangba u khlem ïathuh ïa nga shaei ba u leit, nga khlem tip, ka Lily ka la jubab. U shu ïathuh ïa ka ba u hap ban leit jingleit. U Jack wat ïa lade ruh um tip shaei ba un leit. Kumno un shu ïathuh shai ïa kiwei, u shu ong ba u leit donkam bad ka long ruh kum ka jingpule. Nangta ka Sweety ka la kylli, hato don ei ei ne em hapdeng jong phi bad u ba ïeit jong nga? Ka Sweety ka peit da ki khmat kiba dom. Ka Lily ka la kyrngah, em phi Miss, sngewbha wat nym sngewthuh bakla ïa ngi. U Jack bad nga ngim ïa don ei ei ruh em. Phi thok. Em phi Miss, nga khlem thok, ka Lily ka la jubab pynkloi. Namar ka jingtieng palat, ka Lily ka la ïam. Namar ba ka Sweety ka la shah set bad shah pynshitom la palat 10 sngi, mynta ka la kylla dukhi bad satar. Uba ïeit jong nga u lah ban dei bad u lah ban long tang u jong nga hi. Miss, sngewbha seh ka Lily ka ïam. Ngan kylli na phi sa shisien. Hato phi don ei ei ne em bad uba ïeit jong nga? Em, nga smai ha khmat jong phi ba ngi khlem don ei ei, ka Lily ka la ong, bad nangta ka la dem khohsiew ha madan. Ka Sweety ka la peit ïa ka Lily kaba ïam sngewsynei la katto katne second. Nangta kata ka jingdukhi bad ka jingdom ha ki khmat jong ka ki la jah noh. Miss, ka Lily ka la ong. Ïeng noh, ka Sweety ka la ong, bad ka la ïarap artat ruh ïa ka Lily ban ïeng. Ka Lily ka kyiuh bad ka ïam artat. Miss Sweety, balei phi mynsaw? Wat khuslai shaphang jong nga, sa bat ïa ka taxi bad leit phai noh sha ïing. Ka Sweety ka khlem pynsngew ïa ka. Nangta ka la ïaid noh la ka lynti. Ka Lily ka la beh nadien jong ka bad ka la pyrta, Miss Sweety, phi dei ban shaniah ïa u Jack. Nga map lada u leh ïa kaei kaei kaba bakla, namar dei tang ma u hi uba jan tam ha ka jingim jong nga. Bad barabor un ïai long tang u jong nga hi, u jong nga. Hooid Miss Sweety, u dei u jong phi. Ka Lily ka la sngew kylluid mynsiem, hynrei kam lah khlem da lyngngoh haba ka ïohi ba ki khmat jong ka ki saw. Miss Sweety, nga sngew kumba u Jack u la leit jingleit. Tharai la don palat 20 sngi, ka Lily ka la ong. Ka Sweety ka la phai bad ka la kylli, la don palat 20 sngi, u leit ban leh aïu? Nga ruh ngam tip namar u khlem ïathuh ïa nga, ka Lily ka sheptieng ïa ka Sweety. Kumta ka la ong, Miss Sweety, balei phim leit sha hospital, namar phi la mynsaw? Ka ithuh ba ka Sweety lehse ka la mad ïa ki jingeh kiba bun bha ha kine ki khyndiat sngi, bad kane ka la pynkylla ïa ka jinglong jong ka. Ka Sweety kam treh ïa ka jingai jingmut jong ka, ka la ïaid la ka lynti bad ka peit artat sha Hotel Luna. U Jack um don hangtei. Shaei kein ngan wad ïa u? Miss Sweety, ïa seh, leit bad nga sha hospital. Ka Lily ka sngew khuslai shaphang jong ka. Ka Sweety ka sngew ba ka met ka phad jong ka baroh kawei ka la pang lut. Ka la shitom ban ïaid kum ka kynthei, kam pat ju mad ha ka jingim jong ka kum kata ka jingshah pynshitom bad ka jingshah shoh. Ka lah ban ïeng ha kata ka jaka ha kata ka por namar ba ka la shu pyneh. Namar ba phi trei part time hangne, hato phi don jingtip ei ei ne em? Lada uba ïeit jong nga u ju wan ne em sha kane ka jaka barabor? Ka Sweety ka la kylli. Em, ka Lily ka sngew ba ka Sweety ka pyrshang katba lah ban tih bniah bad ban ïoh ïa ka jingtip na ka. Ka la kwah bha ban tip ïano u Jack u mut ban ïakynduh ha ka por ba u ïalam ïa ka ha kata ka jaka. Ka la bteng biang mano ba long trai ïa kane ka hotel, u shynrang lane ka kynthei. Ka kynthei nga tharai, ka Lily kaba trei part time hangta. Hooid, ka shu bna bad ïoh jingtip ba ïa kata ka hotel la thied da ka kynthei kaba kyrteng ka Karen Lee. U klong snam jong ka Sweety u la kyndeh. Ka kynthei ka don katno snem? Hato ka don kumba 35 snem lane 40 snem? Miss Sweety, kumno ngan shu leit tip ïa kata? Nga shu trei part time hangne. Ym baroh ki briew ha kane ka hotel kin ïoh ban kynduh markhmat bad i boss jong ngi, ka Lily ka ïathuh ïa ka jingshisha. Kumno kan shu don ïa ka jingithuh lane ka jingïadei kaba jan bad ka Karen Lee, namar ka dei tang ka nongtrei part time. Kam lah ban long na ka bynta jong ka ba kan lah ban ïakynduh markhmat. Ka Sweety ruh kam lah ban shemphang ïa kaei kaba la jia. Hynrei kynsan kynsan ka syrngiew ha kata ka jaka kaba dum, u dei u tymmen. Ka Sweety ha kata ka por ka la long husiar bha. Ka la tan ïa ka Lily shadien jong ka bad ka la kylli, phi dei mano? Shabas, ka jingmut ba skhem jong phi ka kham khlaiñ ban ïa kaba nga khmih lynti, u Levi u la rkhie. Hato dei ma phi uba set ïa nga? Ki khmat jong ka Sweety ki peit dom la kum ka labasa, kaba dukhi bad kaba satar bad kaba map. Hooid, kane keiñ ka rukom ba nga kwah ïa phi ba phin long. Nga ïohi ba ka jingshah set ïa phi palat 10 sngi ka long shisha kaba seisoh. Mynta phi la long satar, tang ba khlem ka jingkhlaiñ shu long lehnohei, long kumba shna ïa ka ïing paki dulan ha jrong lyer. Kumba phi long mynta, ka shem shitom bha na ka bynta jong phi, wat tang ban pynliem ïa arngut ki briew ki bym pat ju ïoh training mynno mynno ruh, u Levi u la ong bad u la bteng. Wat lada phi pyndonkam da ka buit jong phi ruh, dei ma phi mo uba set ïa nga, dei ma phi pleng. Phi shah ïa uto u briew ba un pynshitom sat ïa nga. Ki khmat jong ka Sweety ki la saw katba ka dang kynmaw ïa ka jingshah pynshitom beiñ ha ki 10 sngi kiba la leit, bad ka dang kynmaw bha kyndiang ïa kane. Ka la mad jingeh bad jingjynjar naduh ba ka dang rit. Ka la durut bad trei shitom bha ha ka jingpule, bad ha kaba khatduh ka la ïoh jaka ban pule ha university da ka jingkyrmen ba kan lah ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingim jong ka, bad ruh ba kan lah ban kyntiew ïa lade. Ka la mad ïa shibun bah ki jingeh, hynrei ka por ba ka pynlut ha college kam ïahap satia bad ki jingeh kiba ka la mad ha kine ki 10 sngi kiba la dep. Ha ki 10 sngi kiba la leit noh, haba ka mad ïa kita ki jingshah pynshitom bad jingshah shoh, ka jingmut ban ïeh noh lane ban kynran dien noh ka la wan la bun bun sien ha ka jingpyrkhat jong ka. Hynrei ka jingmut kaba skhem ka la jop lut ïa kine baroh bad ka long kumba ka long mynta. Em, nga khlem pynshitom ïa phi, hynrei nga ai training ïa phi ba phin pynkhlaiñ ïa ka jingmut jingpyrkhat ban don ïa ka jingmut kaba skhem, la jubab u Levi. Ban ai training ïa nga, phi don hok aïu ba phin ai training ïa nga? Ka Sweety ka la peit ïa u da ka jingdom. Phi don ka kyrdan aïu ba phin ai training ïa nga? Ka Sweety ka la tam ïa u mawit na madan bad ka jingma ka la wan paw ha ki khmat jong u Levi. Hato phi mut biang ban pyndonkam da ka buit ka jong phi ïa nga? Namar ka jingbym husiar jong uto u briew, tang kata hi ka daw kaba pynlong ïa phi ba phin lait ban phet na kato ka jaka. Lada dei ba u husiar bha, phi dang shah set bad phim lait ban phet, wat lada phi dait makna ïa u ruh. Phi long kaba shalak, hynrei ynda phi la long ka expert lane ka nongïakhun kaba tbit, phin sa kynthoh bad phin sa pynrem ïa kito ki briew kiba pyndonkam da kane ka buit ban jop, la ong u Levi bad u tur sha jan jong ka. Ka Sweety kumta hi ka la pynkhreh ban ïada ïa lade. Khynnah rit, ka long shisha kaba sniew bad kaba sniew bok ïa phi mynta ka sngi. Mynta ba phi la ïohi ïa nga, phi hap ban ïap. U Levi u la peit ïa ka da ki khmat kumba u dei u briew uba thrang snam. Ka Lily ka la sheptieng. Lily, mareh. Ka Sweety ka ïada ïa ka Lily kaba don shadien jong ka. Miss Sweety, phi mut ban leh kumno? Haba ka Lily ka ïohi ïa kata ka jingpeit kaba itriem jong u Levi, ki ummat jong ka jingtieng ki la tuid na ka dur khmat jong ka. Mareh, ka Sweety ka la ong biang. Ka Lily ka la ñiad ïa ki ummat bad ka la mareh pynkloi. U Levi u peit ïa ka Lily kaba mareh ban phet na u bad u la ong, ym don mano mano ba lah ban phet na nga lada nga kwah ïa ki ban ïap. Lada kumta ngan pynïap ïa phi. Ka Sweety ka la bat skhem ïa uta u mawit uba don ha kti jong ka bad ka la tur sha jan jong u Levi, ka peit ïa u da ki khmat kiba dom. Ka biang ka biang ba mynta phi la long kaba nud bad kaba satar, tang ba phi dang duna shibun. Phim lah ban kylla tang ha i por iba lyngkot, u Levi u la ong, bad u la shim ïa u mawit, nangta u la pynpait lyngkhot lyngkhai. Ban pynpra ïa u mawit tang da ka kti ka long kaba suk bha na ka bynta jong u Levi. Ka Sweety ka la sangeh marmar, ka la phuh syep na ka shyllang mat jong ka. U Levi u la ong, ale, wan bad nga. Haba u la phai sha kata kawei pat ka lynti, ka Sweety ka la pynkhreh ban mareh. Kam kwah shuh ban shah set biang sa shisien. Hato phi dang nud ban pyrkhat ban phet? Phin ym lah ruh da lei lei ban phet na nga. Phin ym don lynti ban phet lada nga kwah ïa phi ba phin wan bad nga. Mynta ale bud ïa nga. Ka Sweety ka la sdang ban kynran shadien shi kam ar kam bad ka la peit ïa u da ka jingdom. Kam kwah shuh ban dang mad biang ïa kajuh ka jingshah pynshitom sa shisien. Ale wan shane, u Levi u la phai. Ka Sweety ka khlem khih wat tang khyndiat ruh, u Levi u la wan ïaid sha jan jong ka. Phi dei mano? Ka Sweety ka peit dom ïa u. Ka la pyrshang ban tied da u maw-it uba ka bat ha kti, hynrei u la her ha kata ka por. Namar ba u la block. Ka biang ka biang. Hato phi pyrkhat shisha ba phi lah ban tied ïa nga da u maw-it? Ka rta jong nga, nga la im slem bha, bad nga la shu mad, bad nga la shu shem kham palat ban ïa kane. Hato phi pyrkhat ba ngam ïohi ïa ka buit shalak jong phi? U Levi u la ong, ïa mynta phim donkam ban tip ba nga dei uei. Shu kynmaw tang ïa kane, ba da lei lei ruh ngan ym pynmynsaw ïa phi. Baroh kiei kiei ba nga leh mynta ka dei na ka bynta ka jingbha jong phi. Na ka bynta ka jingbha jong nga, balei phi pyrkhat kumta? La palat 10 sngi nga im da ka jingkmen bad u ba-ïeit jong nga, hynrei ma phi pat phi la pynjot ïa ka jingim jong nga. Dei ma phi uba pynshitom bad uba lehbeiñ ïa nga. U ba-ïeit jong nga, thikna u la sngewsih namar jong nga. Phi la bieit shisha, un don hok aïu ba un sngewsih namar jong phi? Uta u tymmen u la ma ïa ka. U Jack um don hok ba un ïoh ïa phi. Lada ym dei ba u bhabok lane ba u riewspah, um don hok hi ruh ba un don hajan jong phi. Ngam shah ïano ïano ruh ba kin kynthoh lane ban beiñ ïa u ba-ïeit jong nga. Ka Sweety ka la tam biang ïa u maw-it na madan bad ka la ong, lano lano ruh. Ïa ka story yn bteng biang lashai ka sngi. Khublei shibun.